Usya rem penban uthau ko record haka partay. Te parlok ni pidang so bhai phi stay sin sakane ka channel ka chongi. Tenga kerpat red phi ba phin singo bha pan subscribe ya kane ka channel ka chongi. Kum kawai kalat ka jing kersan ka chong phi. Bat kum chu share bat like ya ke videos ka chongi. Te tongi ya pe mtai ya kane khobor. Cristiano Ronaldo ha kane ka jingela kai ka baldep ka Al Nassr, klub Al Nassr persa ya ka klub Al Qadisiyah ka ba Cristiano Ronaldo bat ka tim jang kilamat ya ka namrem ha kane ka jingele kai Henry long ba Cristiano Ronaldo ha kane ka jingmat yak jongki ya ka namrem da ar lawai gol bat Cristiano Ronaldo dei tang u player bayo ban thep gol ha kane ka jingile kai na kaliang ka tim jang u telang ba kane ka si gol jong Cristiano Ronaldo ha kane ka jingile kai ura kot sha ka ars pa sin ki jingile kai jang u ba ulai thep kla ya ka no ka tim ka ba umat ya ka namrem ne ka klub jong u kamat ya ka namrem kata dei ka record ka ba Cristiano Ronaldo uthau ha ka perthai menta kisngi kamu ladap ars paksin ki ba Cristiano Ronaldo usya rem bat lengba kini gi ars paksin usya rem dei tang ma u player uba penpai gol kelas ya kane ka tim ka ba penrem yaki lengba kane ka gol jong Cristiano Ronaldo kibriu kilong ba Cristiano Ronaldo wat haba umat ya kanam rem henry uyale kat bala kum using ne kum ukla ha po madan ban kun persa ban penjob ya katim gejau kata dei ka record ka ba Cristiano Ronaldo uthau ha ka perthai Cristiano Ronaldo angrup ha ka klub Al Nassr bunsin ba umla pan yale marwe namar munsin u yo tebul tang marwai ha ga jingila kai ne ha kano tim ka ba ka klub jang u kamat ya kanam rem in mar kata Cristiano Ronaldo ang ba ka klub Al Nassr kadang kam ya ki foreign players ban nyarap ya u ban penjob ne ban gantiu ya ka klub jongki te parnak kumno pedan man ong halor kane sepau Cristiano Ronaldo kum using ne kum khla ha ga hapo madan tangkum ta kublis pun